Khadduh khadwai ngi la ïohsngew ïa ki number channel ha ki satellite bapher bapher lane ha ki dish kiba pher bapher kum ka Airtel, Tata Play, Dish TV, Sun Direct bad kiwei kiwei. Bad da lyngba kita ki number phin sa lap ïa ka channel United Sport 1 lane United Sport 2 kiban sa pyni ïa ka jingïalehkai World Cup lyngba ha kita ki channel. Te paralok to ïaineh bad nga haduh ba kut kane ka video khnang ba phin tip ïa kita ki number channel kiba thikna ha ki dish bapher bapher. Bad nga ïohi bun na pdeng jong phi ki paralok kiba kylli kumno ba phin lah ban peit World Cup lyngba ki mobile phone. Te ha kane ka video ngan sa batai. Hynrei nyngkong shuwa ngin sa ïa peit ïa kita ki number channel ha kine ki dish. Nyngkong ngin sdang na ka Tata Play. Na ka Tata Play phin lap ïa ka channel United Sport 1 lyngba une u number 495, United Sport 2 493, 495, 493, 494 bad 492. Kine baroh ki number phin sa lap ïa kane ka channel na ka Tata Play. Katba na ka Airtel Digital pat phin sa lap ïa ka channel World Cup ne United Sport 1, Sport 2 lyngba kine ki number 301, 302, 303 haduh 304. Kine ki number na ka bynta ka Airtel Digital TV. Bad ha ka Dish TV pat phin sa lap ïa ki number channel jong ka World Cup, United Sport 1, United Sport 2 lyngba kine ki number 632, 631, 633 bad 634. Kine ki number ha ka Dish TV. Katba ha ka Videocon D2H pat phin sa lap lyngba kine ki number ïa ka channel jong ka World Cup, United Sport 1, United Sport 2, 671, 672, 670 bad 673. Kine ki channel number ha ka D2H. Bad ha ka dish jong ka Sun Direct pat phin sa lap ïa ka channel World Cup, United Sport 1, United Sport 2 lyngba kine ki number, kata 506, 509, 993 lane 990. Kine ki number channel na ka bynta ka Sun Direct. Te paralok nga tharai phi la ïoh ïa ki channel number ha ka dish ka jong phi na pdeng jong kine ki dish. Bad ha kaba ïadei pat kiba kwah ban peit lyngba ki mobile phone, phi lah ban peit lyngba une u apps da kaba phi lah ban download na Play Store, kata u ZEE5. Te paralok ban peit World Cup lyngba une u apps phi hap ban ai ka jingsiew. Te paralok lada jia ba don na pdeng jong phi kiba kwah ban online TV, nga la buh ïa ki link ha ka description ba phin online ïa ki TV kiba kham best na ka bynta ban peit World Cup. Khublei shibun, wat ym klet ban subscribe, like bad press ïa u bell icon khnang ba phin ym miss ha man ki por ba upload video.